Parlok be menta sajusian nga pediang subhai pi ha kane ka channel banik blog ha kane ka por nga kwa ban pensyai halor kane ka jingya bang ga jong pi ban yele kai game online ani kata ka ban kamai pisa online lengba na ki website ki ba pair wat jele kai ki mini je game ha ka sin ka banang kong ba phile kai ba phi pli kane game piyo ya profit la ni kata ka jingya nong piyo hendring onge pi kha phile kai em 6,000 piyo pin sadu dagi peu hajar kane ga jing sisang keren so haban stop jakum gini website stop kumini website what jebit ka klik ke khar ka long ka start ni khasiru ngi de ben long ki start ang ne po jela me khlia ke jongi khasi bat jantia ki bun bha ki ne gi briu ki babang ban kamai pisa online ban le ka game online ban khalai online ban betting online ban spin online ki bun bha ki khasi ki jongi ki ba subang ya kata le ki bun bha ki briu ki balamat ya ga jing ngosi ka ba krau ki bala shalute ka pisa ka di jongki na bang ki bun bha ki briu ki ba shat thok ha ki way kham tam ha perthai social media manta ki bun bah ki briu ki manabar ki bu ya kaling ke jongki thit ya gini ki jan thit ya gini ki mar ka mobile ka ba ar phajar henry hang tu ki pen ep ka price ke de ka ba ar hajar tengka ngin men bu ha khadop ying ka jongpi sngo bha ban ai shwa ya ka bai delivery ar hajar lai hajar ki ong ep sngo bha wat ngop ya gitu ki de ki fake ki de ki scammer sudah gitu ong ep stop ba ngin sngo bhawat ngai sngo bhaban shim ya gane ga jing batai ga jonga wat ji ngai ha gi perthai menta gi de gi perthai thok gi de gi perthai skamar ka kli gi jong khar kolong ka bastat bha ki shong ha ying krishna na ki no gi website na ki software ki jong ki ha ki khasi gi jongi ke badang bit ke badang jagle ki la bhaban pengop ki thep puk ka pisa bela ka pisa trace sha gitu gi up syagito gi app syagito gi website andang yala deposit haswa bangin kamay no yala up kemilan ti bakatika profit bakan one bangin yo ban withdraw hendre kane company kalaja no kila block no kane ga jing shisha kibun bha khasi gi jongi ke balek kai yagine ki yono mo yagine gim yono web kini yono game ikum ngi tin pati master ki tin pati gol ba pher ki jai game ki sai le kai bha dei ki sai ya betting ki sai ya spin bang ong e pis ngom bha stop no pi baro ki brio po khasi jongi khasi bat jantia om den west om den east ngau bha ban snap ya gane video bang kren wat je ngop shu hagi kamai online wat je ngop shu hagi neki betting hagi neki spin haki up ki ba pher ki ba mi thamai manta leng ba ki website hapo ki google hapo ki chrome hapo ki play store sing ba wat yang ada pikwa ba ka pisa ke jong pi kan ne henry te pi briu baduk pi belas ni pi yo shita yo lai hajar tangka pi le the na puk ha ka website ka bathok shita yo peladu ya kata ka pisa ka filtration tom gi kti gi jat gi jong pi ke la pay henry ke pisa gi jong pi peladu ya no pile ai kata pisa gi jong pi pile ai ha gi khar ha ei ga poi kata pisa gi jong pi ka poi ha ka bang akau jong gi khar kamar bale gi pen bit ya kata ka website ka jong gi ya pi sia ki khun samla jong kari ka si ka jong e singo bha wat je ko ban ya kamai suk singo bha wat je rahat pisa than na po gi website gi ba pher kham tam ha gi sni man ta le ki de gi balong fake sudang ong e pi ki de gi scammer sudah haba pi ya haba pi scroll hapo ki facebook la ne instagram pi i ba ha gi ne ki website gi ba pher pi invest kata pin yo kata pi invest arspa pin yo arajar pi invest lai hajar pin yo shpawajar daily gi ong kata ru ngong e pi wat jengai ada pinget ya kane kamut kelajot dela ada pibang ha gini tin pati gol tin pati master ban ya khalai kot ban ya spin ha ne ban ya betting hang tu katu em kan sate amrau ha ka jing em ga jong pi singo bha ban kiarno na gitu singo bha ban delete no weng no mardor sendon ya tu ka up ka badon ha gane ga mobile phone ga jong pi wat gs bang show ya gitu gide gi scammer gitu gide gi taki ba pen tension gi pen kuslai ya pi kasi ge jongi bunsin ki kwa ban kamai sok ki kasi jingi hani apo jelami clear jingi bunsin ki kwa ban kamai sok claim da trishitam claim da inwai bri bunsin ki kwa ban kamai sok dnm haba ki briu ki code ya keni ki company ki balong real ki balayate bar ka sorkar kimya tre
ki briu khasi ki jungi em ki tre ya gitu ki company ki bawan gitu ki website ki bane tang hapo ka shisngi arsngi tiap du pesit ars pa tangka yo daily shi hajar ki khasi ki jongi em ki nget ya katu namar beleng ong kumta namar ki khasi ki jongi ki rahat spa palat karha spa em ka poisha kalanot kata ka shang karnya phi haba ki briu ki khot ya ka barial haba ki lapan i ya ka proof ya kata ka jing trai ka jongki ka company ka balnet slam ka company ka balete bar ka sarkar ki briu khasi ki jongi kim tre ki briu khasi ki jongi kim tre habakut kin ngopno hagi company ki basyumi tang jisni arsni laja no tang jisni arsni laja no ki chania hagi website ki ba umlong hagi app ki ba umlong ki khasi ki jongi bun bagi longta na kata kata bun sin ki sha thok bun sin ke skor bun sin ke sha lute ka pisa ka jongki nabang akau ka jongki bat ha ka jing thap du peset ka jongki bun sin ke sha le konta phi ka website hilane ka app hi ka ba hap hi ban invite briu bangen yo pisa ka de ka app ka ba long real de ka fake namar ba kata ka jing wat briu ka jongi ka de ka jing trace tom ka jongi ka jing trace tom ka jongi ngi yo ya ka pisa da ka ba shoot ya ngishu up da ketika pisah bang invest hagi wiki am kata tega babaklah